Penlong ka KSU South Shnong Unit bat ki South Li ki Dorbar Shnong ya ka jingthang mombati ha Shnong Musiaw kum shibanta ban pha ya ka khubor ngolem sha ki bahayang hasem jong ka kong elang phawa bam kwai hadwar ble ha kani ka si ki balawan bani shibanta na do ki nong yalam Shnong ki long kme ki khna school bat ki khot jong ka KSU ban panpaw ya ka jingsaw si halor ka jingsha penyap dusman ha ki rusneo ka KSU South Shnong Unit ha ba ajing kren ki nong yalam Shnong ki panpaw ba ka kong elang ka dei ban ya ka hok bat ban pen stom tang ya budan kti ban bethat jubor ya ke jing im jongka kinong kran ha kani kasi kan top na do wa he chnong ka musiaw uba hai por mi talang wa he chnong salang uba yais kham talang wa he chnong mo bandu uba chibor leng do sen man be na chnong musiaw ba kong siang lang len tep general secretary ka KSU South Shnong Unit usamna chibai lang stang bat la yo ka jing ai kran kublei naw ba chai bha phawa bahayang jong ka kong ai lang phawa bam kwai hadwar ble yêu ông to kawi ne kam kinong chong chnong kiong I to de cha Punjab bing go kada kam te nga kam wa he chnong yo ka chnong salang kam jo le ya ka kam jo ka isi yong I woro kam ka chnong mi gni ka jing siaw lem mi ka jing siaw si hadu ka te I hawayu I kam gni ka jing jia ko da jia le nadu ni poru de dep kam wachip nai ka tu te I dap ka jing siaw si hadu ka te wa ina liang yong I kam ka isi chnong liang nga kam wa he chnong ta pen rem juro yu kam ni ujaj bru wa biasa ya kamu ni ujaj bru to ho de play o woro chi jing im kerpal lai gibor ki wahlor gibor ki wahjerong ya kamu ni ujaj bru to ukset ki woro cerita hathanat khnang wa I ki wadang sa chini cha perthai jo laj ile I jing tin ne jing sir tada dia kam gibor ki wahjerong upelaj ki kamu ni ujaj bru to I dang bun ki mensin dang bun le ka mensin ki yong I wubu ki hejing ma kadu kamte kerpal ki bor wayo sa ya kamu ni ujaj bru wom hoile upelaj ki o ukset ki o woro si jing im khnang wa I kam ki wadang ne chini yo laj yutin yo laj usir